Ki nongïalam ka Hynñiewtrep Ïewduh Association hynne ka sngi ki la pynbna paidbah ba ka seng ka la beh teng noh ïa ki dkhot jong ka seng kiba don kti ban lum pisa be-aiñ na ki jaka khalai ha Ïewduh. Haba kren bad ki nongthoh khubor, ka Vice President jong ka Hynñiewtrep Ïewduh Association, ka Kong Victoria Marwein, ka la ïathuh ba kum ka seng ka dap da ka jingsngewsih ban ïohi ba ki dkhot jong ka ki shim kabu ïa ka jinglui lui bad ïa ka jingshida ka jong ki. Ka la ïathuh ruh ba kine ki dkhot ki la phla ruh ba ki la shim pisa na kine ki briew kiba pynlong ïa ki jingkhalai. Na ka liang ka seng kam sngewtynnat ïa kane ka jingleh ka jong ki bad dang shen ki la shong pyrkhat bad shim ruh ïa ka rai ban weng noh na ka seng. Te nga kwah ban pynpaw ïa kane ha khmat u paidbah, namar balei? Na ka jingleh bakla jong ki briew jong ngi. Mynta ka jingleh bakla jong ki ka long ba ngi bad ka HYC ngi la ïatrei jubor shisha ban pynrat lyngkhong ïa ki jaka ïakhalai kiei kiei. Hynrei ki shim kabu man ïa ka jinglui lui bad ka jingshida ki jong ngi. Ki leit ban shim, ki la leit ban shim pisa namar ki la phla ïa kane ba ki la shim ïa ka pisa na ki. Te ngi kum ka seng ngim sngewtynnat ba kum kine ban pynthop ria ïa ka seng na ka bynta jong ngi. Te ngi kwah ba na ka liang ka seng ngi la ïa mih jingmut baroh khoit kum ki member baroh khoit kiba ngi ïa don, ba ngi ïa kine ba ngin weng shisyndon na ka seng ba kan ym don bynta ei ei shuh bad ka seng. Hynrei ngim poi pyrkhat ba kine arngut ki leh ïa ka kam ka bym dei ba kin leit demand pisa, ba leit shim pisa na ki jaka ïakhalai, na ki nongpynïakhalai. Te ngi kum ka seng ngi sngewkhia jur ïa kane. Lada ngin buh kane donbok ba ka seng HYC ka lap ïa kane, ka pyntip sha ngi. Te nga ai khublei shibun ïa ka HYC ruh, nga da burom shisha ïa ki ba kum kita ka seng kiba tur shakhmat na ka bynta kaba ha khmat. Te ngi tang katne hi ngi ong ba ka dei mynsiem taïew. Te na ka jing, nei naduh ba mynsiem taïew ba kum ki seng HYC ki la pyntip sha ngi mo ba don kata kata, te long ngi ruh ngi sngewkhia ïa kane ba ngi ïoh ba ngi ruh ngi burom ïa ka. Te kumba ngi la ïatrei lang, ngi la ju ïaid na ka por sha ka por. Te ngi kwah kein ba ngi ruh ïa ka ba ngin weng shisyndon. Te namar ka jingpyntip, namar ka jingleh ba kin pynthoh bria ïa ka seng. Ngi katta phew snem ngi la don, ngi la handle ïa ka seng. Te hooid, ïa kiwei kiwei ym lah ban ong mo, namar ïa kiba ngi khlem lap. Dei shisien ba ngi la lap ïa kano kano, namar kum ka constitution ba ngi la thoh ruh ha ka seng jong ka seng ka don ba kino kino kiba pynthoh bria ïa ka seng, lada ngi lap ïa kano kano ka kam ba ki leh, ngin weng shisyndon. Ngin ym ailad ba kin wan ban pynthoh bria lane ban pynjaboh ïa ka seng. Kum ka jingphla ka jong ki ba ka la shim ïa kata ka pisa, kata ka pisa kam pat da bun hi, tang ba lada ka dei khyndiat dei shibun ba kane ruh kim dei ban leh, namar ba ngi la mana ïa kine ba kim dei ban leh. Te lada ka dei khyndiat ne shibun ruh, shisien ba phi la shim, te ka mut phi la shim, ngi ngim don jingmap na ka liang jong ngi. To, phi lah ban batai khyndiat, na ei ki lum ïa kane ka pisa, na kiba shong ïew ne, na kiba Na kiba pynïakhalai ha basa Tympong. Hapoh basa Tympong. Ha kano ka dur ki pynïakhalai, kane ki task ne ki pynïakhalai housie. Kane ka housie ka la jur bha ha ïew, te na ka jinglah jong ngi ba ka seng HYC to mynta ki la duna mo. Bun kiba la khang hi ïa kata. Te hynrei hadien ba ngi la leh ïa kata ruh ki dei pat da ki nang leh ïa kane ka kam ba ki lada ki ai pisa ki shim. Te ngi te haduh mynta ngim ju shim ba ngim ju ailad hi ïa kane ba ngin shim pisa nano nano ruh. Namar baroh khoit kiba don la ka member, ngi don la ka kam, ngi shong dukan, ngi ei ha ïew. Ym dei kiba khlem kam kan. Te naduh mynta ka sngi ngim don bynta ei ei shuh bad ngi. Kam ïakhalai kumba phi ong phi kine ki housie. Te na ka liang jong ka seng, kaei pat ki sienjam trai phin leh ba phin teh lakam ba kum kine kin ym jia shuh hapoh Ïewduh? Ngi kum ka seng te ngi pyrshah ïa kane ka jingïakhalai mo hapoh ïew. Namar ym dei ba tang ba ïakhalai ba ki ïoh ma ki ba ngin shu teh lakam tun ma ka jingjot, ka jingpra ka ïew, ka wan ka jingkhlem raiñ, ka jaboh laiphew jait kan. Namar hangto ha ïakhalai ym dei ba ïakhalai tang u shynrang, ki kynthei, ki khynnah samla baroh khoit ki ïalum kin ïakhalai hangto. Te ka long kaei kaei kaba sngewsih bad kaba pynjot ïa ka jaitbynriew jong ngi. Te ngi te na ka liang ka seng ngin ym ailad. ïa kane ba ki kin pynïakhalai. Lada ngi ïoh ngin bat beit. Ngin kem beit ïa ki.